Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Khublei phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Bah Sylvester Nongkynrih, iba dei ruh i producer jong ka film Lyngkhi. Te na ka liang jong ka team jong ngi baroh kawei hi, ngi la dep ban pynbit pynbiang ïa kane ka film. Te hashwa jong kata pat, nga kwah ban pyntip sha phi ba ngin sa release shuwa ïa kawei ka theme song jong kane ka film, kaba ngi ai kyrteng Ha Jinglong Briew. Ngin sa release ha ka 27 tarik bnai ba 5, 2024, ha ka por 4 baje janmiet, ha ka YouTube channel kaba ngi ai kyrteng ka SS Brothers Film Production. Te nga don hangne ban kyrpad ïa phi ki paralok parajor, ki nongkyrshan jong ngi, ba phin kyrshan lem ïa ngi haduh ba ngin lah ban release noh ïa kane ka film. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha jinglong briew jong nga, bunsien ngam ju lah biang.